Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong kershan jong ka Trinamool Congress bat ka BJP kila penmi ka jinge kaja ka bajur ha ka jilla West Bengal ha South 24 Parganas menta ka sngi ka artarik ujemang arhajar aphunrio kat ba dang don ka jinge thep vote biang ha ki khat santali ki polling booth kat kum katalong khubor ka NDTV layathu bakini ki khat santali ki jaka thep vote ki don ha ki artali ki assembly constituency ha South 24 Parganas ka jing thep vote biang kelas dang ha ka porman step klem kanu ka jingja ha ki khat waitli ki polling station ha makrahat paschim assembly seat but Southly ha Diamond Harbour ka election commission kala hukum banle biang ya ka election namar ki jingkeno badon ki jinge lambakla ha ke election kini ki jinge kaja kilaja katba ki patba ha falta kidang persya da ka bakeno bakila syak berngem bat syak penbor da kinong tray ka Trinamool shwa ka jingyo vote ka balabu banlong ha ka sngining kong u Israfil Chowkidar jong ka Trinamool ula berngem yengi balada kini ki briu ki job kin thangi ki ying jongi bat kandon ka jinge snam loong ka wei ka kantei sya ka news agency ANI ka wei pat ka kantei ka baong ba kala vote ya ka Trinamool bat kala penpau ka jing sngolingo ba unong yalam jong ka ju ka party ula thombor ya ka ngila vote ya ka Trinamool henrei kila thombor yengi ngikwa badai ban kem yu u ngidon kam ka jinge dai ki kantei ka loong katkum ka data jong ka election commission ha kapor arbaje no phaisngi ka turn out ka long sanphun riu pon lai persen ha makrahat bat sanpu kandai pon kandai persen ha Diamond Harbour bat ka jing yo vote baro ka long sanpusan pon san nyo persen minta kasni don ru sa ka wei ka jing kan art halor ka jing keno da ka Trinamool baki don ki jing bambiang ha ki strong room ha ka balabu ya ki electronic voting machine ka party kala ujor persya yo returning officer ha Khudiram Anush Shilan Kendra da ka bakeno baka don ka jing penbet bi anya ka postal ballot cover katkum ka jing thu jong ka ANI ka BJP ru kala keno bala play ya ka wei ka strong room klem ka jing bit kabala penlong ya ka jing tokit